Ha ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India man la ka snem, ha kylleng ki jaka jong ka jylla, ngi ïohi da la ki jong ki khmat ba kiba bun kiba wan ha kine ki jingrakhe, kumba 80 haduh 90% ki dei ki khynnah skul. Hynrei ngi ju ïohsngew pat na ka jingkren jong ki kongsan kiba dei ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ka long ba ki ïathuh bad ki pyntip paidbah ïa ki policy lane ki jingtreikam jong ka sorkar, la ka long ïa ki nongrep, la ka long shaphang ka border bad kiwei kiwei de ki jingpynbeit pud bad kumta ter ter. Khyndiat eh ngi ïohsngew kaba kren na ka bynta ka welfare lane ka jingbha jong ki khynnah skul. Kaei kaba ngi lah ban sngewthuh ka long ka jingkren kaba palat ïa ka shiteng kynta, don ruh kiba kren haduh shi kynta. Ka long ka jingban beiñ, ka jingleh beiñ ïa ki khynnah skul kiba la wan ha kane ka madan ban leh parade naduh ka por 7 baje mynstep. Katba ka program pat ka sdang haduh 8 baje lane 9 baje. Ha ki jingrakhe kiba kum kine la ju ïohi na ka por sha ka por ïa ki khynnah skul kiba kyllon namar ka jingtlot, namar ka jingshit jong ka sngi bad teng teng ruh ka jingjur jong u slap. Kum uwei na ki nongshong shnong jong ka jylla, ym kum nongthoh khubor, hynrei kum uwei na ki nongshong shnong jong ka jylla, nga kyntu ïa ka sorkar ba kan pynkylla noh ïa kane ka policy, ïa ka jingkren bad khamtam eh ïa ka por kaban bat ki khynnah skul kiba ban ïeng ha kajuh ka jaka ha ki bun bun kynta, kat haduh kaba la ktah ïa ka met ka jong ki. Kumba la jia hangne, ki la don khynnah skul lai ngut san ngut kiba la kyllon namar ka jingtlot, namar ka jingshit jong ka sngi. Ka sorkar ka dei ban pynkylla noh ïa kane ka rukom, khnang ba ki khynnah skul kin ym long shuh ki lang kñia, namar ba kiba bun ki jingkren kim kren satia ïa kata ka jingbha jong ki khynnah skul. Ym shym la kren shaphang ka scholarship ka jong ki, ym shym la kren shaphang kata ka bicycle kaba ki khynnah skul ki hap ban siew da ka dor kaba heh. Hynrei la kren pynban ïa ki mat kiba dei jong ka jylla. Kan myntoi aïu ban kren ïa kita ki mat jong ki nongrep, jong ki nongri jingri, jong ki border, jong ki jingpynbeit pud ha khmat jong ki khynnah skul kiba bun na pdeng jong ki kim sngewthuh. Namar kata ka daw ka sorkar ka dei ban pynkylla noh ïa kane ka policy ha kaba dei ba ka jingkren bad kumjuh ruh ha kaba dei ba ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India.